wan shane. Shu shtai. Shtai. Shu shtai nga ong. Ngam lah shuh da ban map. O balei, lada la ka lok dang nud wan pan map ïa nga, shtai hi. Ngam lah shuh da ban map. Ngam map shuh da ban map. Leit, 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 o wan shuh. Leit, leit, leit. Hi. Lada la ka lok leit. Leit. O balei da la ïa leit ba kata ha, sngewbha wan pan map ïa nga, leit shtai, leit shtai. Shong ang. Shong, shong tai, shong tai, shong tai, wan leh bit kumne, shong tai, shong tai, shong, shong to. Shong, shong to. Ri kynti, to sngewbha ïa nga. Phi lah ne ban map ïa nga. Phi lah shuh ne ban map ïa nga. Ïa ka jingbakla ka jong nga. Map na Ri Kynti ïa nga, nga ïeit ïa phi te Ri Kynti. Dei jingbakla jong nga Ri Kynti ïa kine baroh. Te jingbakla Ri Kynti phi lah ne ban map ïa nga. Phi dang ïeit shuh ne ïa nga. Por mynshuwa te Ri Kynti. Ngam nang ban thiah, ngam nang ban dang, nga shu nang ai pisa tang na bynta jong phi. Phi lah shuh ne ban map ïa nga, phi ba kloi sa. Ngam lah shuh. Phi kynmaw tu sien ba phi ïa nga hangtei. Katno nga sngewsih bad nga pait ka dohnud. Jinglong briew Ri Kynti ngam lah ban biang. Ka dang jingbakla jingduna khamtam. Ngi sngewbha ne ka dang ne ka por. Lagi ke baroh. Ngam lah shuh. Ngam lah te. Ta sa Ri Kynti nga ju ong mynta ka sngewsih ka Ri Kynti. Nga ju ong sa phi ta. Wat ju ong ba ïeit ïa nga. Phi lei pynkhuslai ïa u keiñ. Shynrang briew. Ki dang bun te kiba kham lah ban ïa nga. Nga ju ong sa Ri Kynti mynta. Dei tang phi Ri Kynti ba lah ban tyngen ïa u sngewbha. Ngam lah shuh. Nga ju ong sa Ri Kynti mynta. Phi la klet ma ki kular kiba ngi la dep khlei ki sngi nyngkong. Phi pynkheiñ hi te, ym dei ba pynkheiñ ma. Kumno pat ki kular ba ngi la sumar da juh. Ngam banse. Nga dei tang paralok phi pat ki kular. Nga la tip te phi ba phi dei shi samla, nai wan leh ak thok ïa phi. Em, Ri Kynti kata bym lah lok. Ta Ri Kynti map ïa nga. Ngam lah shuh ban map. Ri Kynti, Ri Kynti lah ban tyngen ïa nga. Ri Kynti map la sa ïa nga. Para briew te nga lah ban map ban pdiang biang te kum shi samla te ngam lah shuh ban sngew ïa. Ri Kynti ban tyngen ïa nga. Hato la biang phi ïam shi samla lade nga ruh ym don por ban shongkai ne phi nga hap leit sha jaiñ. Ri Kynti, Ri Kynti. Balei ka jingwan jia kumne ka jingim jong nga. Kano sien ka jingim. La nga ïeng la kynduh la nga shong la nga jih. Balei ka jingim ka la jynjar ïa nga kumne. Ka klet ki kular, nyngkong sngi nga ka ong ngan ïehnoh, hynrei mynta pat ka klet ban ïehnoh ïa nga dei shi teng por. Tang ïa mat ka thang ïa ba lah ban tyngen ban pynhun ïa u mynsiem jong nga. Long lano ei ki jingïeit. Sngi nyngkong nga la ai. Hato ka lah ne ban wan phai biang sa shisien sha nga pat. Hynrei ka jingleh jong nga ïa kine baroh. Madan shu kin ba lah pynthikna, ba lah pynhun ïa u mynsiem jong nga.